ngai khub lei ba ngapdang sbai phi we pi we shakne YouTube channel ka jonga te padang ko ban kli jingkli phi asu tanat ban sedang da ka jingkli hatu dan em na phi ki bam don ne ka ta ka jing iet hatu phila ju iet you know ha ka jim ka jong phi nga tharai babun ki khna samla ki don ne ka ta ka jing iet ki sho jing iet ba ki don ya ki ba iet te par log ada phi iet e you know hatu phi kwan em le e ka ba bahan na ka banta ka jong ki hoi ngi kwa đây tiệm bánh tang anh ekran Jepang ka jing ie jong email bat ka jing ie ka jong blay belang bat nga sha isya handi punre khot ka ba khat lai hang ne ngi i ba ublay upin ie ta ka jing ie ka jong u hangi teng ne pule kum uwe uba ka kmie ka pantnge ni u kum ta ngan pantnge ni phi ba email ie ya ki khon isumare ka yeng ka sem kum ta ublay ru ie yangi usumare ngi we pi we wala ki kun ki snew ki tam sneng ki satla long ki jingai na la yeng henrei email ile kumno email isneng ikdop isho ladang satla isho ingi knang ba nginya heklanti ka jingsha kum juru ublei ule kumta wala ngi jingai na yeng ngi jingai na u wala ngi long ki nong pop wala ngi jingai na u Henry iet yangi yai khot yangi bangin wan jan shu ukudup yangi ublei wang to ya iet parlok hi haktin Greek Philadelphia love kamot kajing iet kabakerpang kumta imei iet yangi khun kum kata ka Philadelphia love ta kajing iet jong i kalong kabakerpang sya do kata te kumta ublei iet ya phi yanga ki banget ya u bet ningkong Petros yue khot kaba atwa haba pila pen khut ya kimin sim jong phi ha kaba kongu ya kajin shisha da umin sim ya kabania ie para banget klem arsa do pen da ie shirham parlok hi na du kado nut hangni ngi i ba lada email ipang ishitom isngusi henry iburi ekata ka jing sngo ko jong i im chupen i ki khun namar balada ipin i ki khun kisa sngusi kisah sungsi lang dia ka yeng kalong kumno lada klem dan email hayeng hatu kalong kenja hatu kalong kabasuk lada don email hayeng kalong kabat ngen bat kishit ong ba kakmi kalong kasiem jang ka yeng haba ki khun kila he kila shongkurem onda kila don ya ka jing e ki don problem ningkong ni sham kia thu sha kami kum jo ladangi ngidan jing e ngidon ke jing sungsi ublei ulong ubakloi basngap ingi ublei ulong ubakloi shisha ban pediang ya kata ka jing duai lane ka jing khot ka jongi bat ublei sha ulong utau jakari yangi adang ngidon ke jing e ngila ban ri hau anda kita ke jing e ke jongi hila ja ngila ban sedang biang ya ka jing em ka jongi long sha ke ke ba snusi lada ngim doni ime hiyeng bat ka long sha ka ba snusi kham tam lada ngim doni ublai lada ngim doni ublai ka jim ka jongi ni long ki ba thli ni long ki ba suda pe sam sa phun riu khot ka ba ni kong ublai ulong ka zakari bat ka bor jongi ka jingera bahajan e ha ka jinja pe ha proverb lai khot ka ba san ban riu to ngai ha utra dala ka donut baro bat wat chania hala ka jing shempang hala ki linti baro to plai u te on pin be ya ki linti ya jongme ime ilong ino hikai bening kong e ha ka jim ka jongi ladangi sungusi ime ipen tengen yangi ladangi bakla ime ipen bet yangi ladangi tam sneng isho isneng yangi ladangi do jingkenmen ime ai men sim yangi yong kukun pila banle ekani kum email ublei ru don ki kantin ngi ban pen ai men sim ngi ladang don ke jing jinjar ne ka jing khuslai let bat bret ka jing khuslai jong phi ha ublei baro na ba us khen mo u yangi te kat bangi nang he ngi nang san ka jing ka jongi arangi nge ba sania ha u ngila bani i ublei hangno ha bangi le bat ki khun ki long ha khamat jong ka kme sha ki long ki bastad kilong ki badon ni kata ka jing isin ai ki brio rawan jing ie jong ime kalong sha kabanela
kumjo parlok ngisung thu ba ka jing e uble wala ngimi I u henre ngisung thu ngi shania bat nget ha u kano uble udap sha da ka jing kemen lada ngilong kumta lada shania bat nget ha u te parlok ngi hangne ba ka jing e chisha kalong ka banala ka ba a jing kemen hangi ki ble ibe pi we tungi ni e parlok hi parlok ngai khuble pi sian pat ba pi pe ikini ki video ki jonga te nang yai sam shi parlok ki jong pi bat bangin yo ikijing ku na uble na jrong uble shibun